kublai jan made epi wa ro ki pralog ki wasnyao sukuya ap yiki kubor wa phala how new channel the nega jan made ki kubor wa phala wa kwa open snyao chapi man ki le ki kubor wa snyao rai wa yap u khynnah u wadang chipau snem irta neida wa to pasi baklau heipor wa ak u kam u Bhagat Singh te chwa o sdangi chiki kubor snyao bha lada mpu emu depi u subscribe your new channel ye subscribe your new channel we ngat how to bell wem heitu khnang wa yo pten cho cho phi yo yiki kubor wa thamme te ton sdangi chiki kubor uwi neki khynnah u wadang chipau snem irta da Yap U heipor wa practice drama uni u khynnah da ak u kam uwi neki khlawai kari watip kam u Bhagat Singh ya kani ka drama wa practice ki to ka wamut ki ule ha kasngi Independence Day kasngi wapan emburom ki ye wayo light loy kari India ha ka khatsan tarik yong ubanai wapra da ong da ki pulit nin kasngi saijany ki wa hayung hasem yong uni u khynnah da thang pansmat ki ya kate ka metyap mar sen dep ini ijia ha katu kasngi Thursday wei upan tip kile cha ki pulit da ong da u officer ya uni u khynnah da tip pertu ye o kam u shivam u khon yong u bhur singh wasa wachong ha kachnong babat kawahap hapo kakun wargaon police station uni u khynnah da le rehearsal namo da practice u ya kani ka drama chirup wa ki wiwon ki khynnah heipor wa ak o ya ipat wacha pasi u Bhagat Singh uni u khynnah da kdo u da u tele wajwat ha u radang yong o we da yen o hajrong kastul heiwa da kam ka bha upli da tler ne da ur sendet u na kani kastul wa yen o iwa da panman ya o kam wa pasi o ya o de iwa da panpo ya o chei wa yap da khynnah da kinong chong chnong heipor wa jia kamni kini ki wiwon ki khynnah ki wa ya practice lang wa o da em ki heitin we hei khrngiat we da ya kabai da ya pan ya rap ki na ki bru men da em ki nong chong chnong ki wasnyao da ya wan ki katu kat ningut we da ya panhir ki ya uni u khynnah hadin wa da dep ki u a ya kate katale wakdo u ha u radang yong o tangwa kat heini ipor uni u khynnah memmen sende o da ongki u ssp kabadown u sankalp sharma da ong u wa da em ki team wa ya khmat da u sho ka kun wargaon police station ki wa da pha ki cha kate kachnong wajia kamte ha katu kasngi Friday tangwa ki wa hayung hasem yong uni u khynnah wayap da kantat ki yeite we mem ubin ki u e youtube ye ki i le chaphang ini ijia namo chaphang ini iyap yong uni u khynnah da ong ule wakam waman katte dang ya thu ki ya ki youtube wabnya ya ini ijia kamni se da to wa ong ki wa he wa mju hoi ukande ne ak i da ki tier wa ye upan man so ye i namo da ki tier wa ye uchim ye jing im yong i nei bha em ipor wa mut i ule kande han te poi chei wa sakhiat kam i wa da jia ha kani ka khubor le i jo hi wa mut uni u khynnah u ak kam u Bhagat Singh u wa cha pasi kat ho yo da Monday sakhiat da cha pasi bakla upli hado wayap te do kini don hi negajan met kwa open snyao chapi yigi khubo de po chwa kut e khublai ye phi waro snyao bha hamda mu ye subscribe your new channel khnang wa yo pten cho cho phi yo yigi khubo wa phalla khublai chi bon